Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadu henyo pulai Tylli ki kam doktor ki Lait Thylli ha ka hospital sarkar pedeng kabadan hamau diang kata ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Neigrihms nalor ki weipat ki kam ki basa Tylli kani kala pau ha ka jubab jong ka menteri kena ka sarkar pedeng kabadai pet ka tenat ka koj ka khia ka Doktor Bharati Pravin Pawar haba jubab ka jing Tylli balawan ra do MP ka Lok Sabha uba Vincent H Pala haga dorbar liur haga sngi thok de katkum ke jubab jong ke menteri rea thu balabha hado shispa sapo hunreu Tylli naga benta ki kam hikai bat nagini hunreu po ahar Tylli ki dei ki balak Tylli haga ju ke rukom labha hunreu po kandai Tylli ki kam naga benta ke group A bat ki balak Tylli ki long arpulai Tylli naga benta ke group B labha kandai spa pra Tylli bat ki balak Tylli ki long shispa san po kandai Nagabenta ke grup C ki kam balabha ki long lais pa lai pu kandai Tylli bat ki balat ki don henyo pusau Tylli. Nagabenta ke kam grup C MTS labha san pu pra Tylli bat dei hang ni ba amdan satya ka do kuno ka kam ka balat Tylli. Kabak hamsngo benyao ka long bana ki sis pa henyo Tylli ki kam senior resident doctor ki balat Tylli ki long san pu ar Tylli bat nagabenta ki kandai po Tylli ki kam junior resident doctor ki balat Tylli ki long ar pu wei kini ki jing kenjing dia jong ki kam ki balamang bat ki balat Tylli ki dei hado ka ar pu wei trik unaitung arajar ar pu lai habala ken kelum baro ki kam ki balat Tylli hen Neigrihms ki long lais pa khandai pu wei Tylli halor ka jing Tylli jong pa pala ka menteri kalaya tho baka sarkar pedengkam dan jing tmu satya ban kenteu ye ke Neigrihms shek kerdan jong ka All India Institute of Medical Sciences halor ke jingdon ki nongwan shim dawai lani OPD ka menteri kalaya tho bah ka sistem amduna ye ka lai lak ngut ki nong pang ki bajuwan ban shim dawai na Neigrihms halor ke jingdon jong ki nong thia pang dani IPD kala ong bah ka sistem amduna ye ka khat 100,000 ngut ki breu ki bajuwan thia pang hagani ka hospital Shishu halor ke jingkeli kat nungut ki nong tray contractual ki badan Neigrihms ka menteri kala juba bahadu menta udon tang uwei u consultant uba tray contractual haga ju ka por kala ai juba bagi don ki nong tray ki bala penrungkam lingba ka outsource basis